พี่กันมาคนงี้สิวันกายไปชนิมันก็ปอด Hoan menga ke mau. Smutunan pagi tu kipor. Tangba pi wan nuk keslai mami. Ngandam bebat pi mang sni. พอดคน Kung kung ay Japan, da kung liya ka sa piyan. ค่อยกัดตาทางรถปันใบนั่งขี้องบากัดกุมกระปุสมาเต็มเตะอีกคนจูพี่เต็มได้แบบ accident May, finsawan pekay msibit barway mga. Ba, mumbat sa erapi saya nga bangan yo ti dawayay mi. Dapat tangan ni pantangan oh ada pancing pin dah lah. Let's go. Hamud, panong bayakini, hasu at kay. ไปพากันกระโดดชง Ni pamdon ni da kiwi pat KADAW. Bapanya tu. อีกว่าบันติบเดียกระเด้า Keren pikin pide piu hos pishong to shki bet ngale hangi wan ka studio jong pe. Ta kuble phi baro ki parlok ki ba peje kane ka video ka ba ni don ka khobar ban pantip shpi bat ni smutanat ro ban pantip shpi ba hagane ka apnyo terek jong uni u banai kata gade hagane Friday ngin sapni byang ya kane ka film KADAW te kata de jing keren jumi bangin ai jing tipe phi ba kan sami apnyo terek keren kan introductions Kule pi baro ka kitang jong ade wan ri pangro bat nantang ni ashong bat I kiki Garrett hagani ka studio jong te ni kwa ban pentip shpi ba ling ba gani ka video ba ya ka film KADAW ngin pen ino how ne sngi thoding wan haga arpunyo tarik Oktober 8,000 pulai mental ada lupa sngi ba te kamu stang sngi balang bat sngi palai ngin pen ino ya ka film KADAW stang lai sngi sampai to ngade kiki Garrett ha ngade kiki te ngi khmilanti bat ngi kerpat ru na phi ki parlok ki ba ki bompat pej ni ka film bat ru ki balada pej ru ba sumpa parlok ba phini wan ajing kershan ngi ha kata ka ar phnyo terek te nama ka jing kershan jong phi ka ai man sem ngi bat ka jing kershan jong phi kadang ai chu shui ngi ta ka bor ba ngi dang la ban trekam ban tre bahaya ka kam jongi bat ba ngi dang la shu ban penmi ya ki film ki story ki ba internet ka ba phi ki parlo ki ba ju sutana ba ban pe film pin sutana ban pe pin sutana ban siu ya ka pisa ba pe pe ya ki film ha katai balai ta nang ta pisngo kum no pisngo kum no Pila thai ban host fe kawai ka channel dem kumbalong I Ferdinand today ba ai Kod Freeman matiplo kanim de podcast kani hai ani tama de jingi keren jungi na mata film takan pila thai ban te ha sakwe parlok sungi sumutan baru ban pentip phi ba ya gani ka film KADAW ngila yo ru ya ka award kata de best female actress mo jong gani ka Nisha nominate best film Nisha nominate hai director but best actress dan apa yang kita pada tengah tem yo orang yang bro Andre actress telayo tang buon pa ki ong mga yon na KADAW jong pi ha bun ki ai jing ro hi nga tamba ngaru nga ai jing ro pi na KADAW jong pi yung betrim shoot kum ha the next time pan ag na yung ulang re uma wan pun tulun dalam tamba kum ta hi re kata ka jing yo jungi ya kane ka award ka debet ka jing tres tom jong baro ki artist ma ka de ka jing tres tom baro ki artist ki bodan hakne ka film te ki artist badan behind the scene ki badan shadin jong ha balayar ab ini aduh gitu bawan raja yang ngan nama goladang ini ojale singi laklan ni habai kuplay lo din baro gitu ha
but sakawai ro balengi pen I biang ya kan ka film kadai bait na KADAW ba katu ko por bangi pen I nang kong ka film ma por bangi pen I nang kong ka ni ka film KADAW kadon ka jing ja ba susi kadon ki ba kajing ja hamukra ha kadon gaturu adin ni hap khang ya ka cinema hall hadin la don ki brio ki ba la pon ki brio ba ban se hall hadin kilat tiket ro hadin hap khang ki ong ba hap khang no ya ka ki hap lek phai bang sieng te hadin nang tu padeng ngi la pani bang ka film te ha tu ko por bang pani ba arsen padeng ngi la bon ki bam tip show bang ngi la pani bang ka film te henry wala kataru ki don hi ki brio ki la bon hi ki brio ki bala wan page te henry ha ka jing khen jung ni ba dang du nai pat ma dang du na ba wan page la da compare bat ki ki tu ki film bala dam ki bangila penmi te kadang dunai te hadin nang tu pade don ki pa kerpat nangi ban pen ibang ye nang film sha nga ngan connectin nga pi jing sha ngakan masa ni kan mangi don sha pb hadin dan ki dan naki baong ba ki dai seng bhalang hadin ki wan khangi ka film ki ong mangim sha man taban pen e kai ro tengi ro ni ngem kwa ban banda persya tengi ngap hikanya ki seng bahlang bat ni ki ongengi ba haka ta ka jingya ki ngirung idai ban snok tilang bat ngirung idai ban nget sleng bam dai ban pen film te mentaru ni kepat nang ba kan ka jingya kran ni kepat na ki seng bahlang ba pher bakin wan pa je ka film te tantai em phi batai ma phi kan chpang ka film ka film KADAW pun ko ta nama baki bon ki pat ba bang paji ire ka film tu asi ni like kendiat kan connectin me ki tu kasi ni like ta poster tengi kendo yang si bon ngot ki pulen perlu wala da tangan connectin sangamo wala da ni de ki nong sina film ni de director ni de artist kiwei dari producer uta ter Henry wala katar mi lek tapus dari mang ye lek armut oh laingut bat iwi perlog jongi berarmut ye lek laingut ni tapus tar ma tamba gade kawei kencing star dengan star dah ban lek tapus tar simna kan tapus ta dengan star dah ban lek syang menit lek tak kitik poster te kai pi moditho ngamut banyak tu ba mensni ningkong balbangi leta poster ngi kendu ya shibon bha ki pulet ki dangdan duty naman ba dangdan gani ka puja bat apo stan bhai ngi kendu shibon bha ki pulet an ki ong ngi ba phiwa poster yu tengi ong poster jong ka film KADAW ngi ban i bia te hanta pada ki ong ba ya kani ka film tengi la nila bana bha tengi ong sawan pet ken mo sa shahol te mentangan ti sanga ya i ba kiki ba kani ka film KADAW longkum kalongkum no kani ka film KADAW kadai spang kai kani ka yaki kinu ki perlok ki bampat page mai ne ka film ten don hi kato bala yu iro ka film ten dai kani ka film KADAW kade ba lada phis ngap tang na kerteng ru ba kadon ka KADAW te kata ka kten KADAW ka ba shai mi ba haman ba ki por KADAW yu baja kum ne hunta long ka story ka badan hapo kambase ka kami tu tangan keli Pikir mau kon ngisi jawan kai becen ni man kupor. Haon menga kemau. Smutunan pagi tu kipor. Tangba piwat nung keslai mami. Ngandam bebat pimang sni. Hoi kon. Kumpul ngai je pha. Dah kum ni pasal pian. Hoi katar thang ru pan mai nang. Kiong ba kat kum kapus matam te. Ikun jo pitem de ba accident. Sawan pekai mshibit barwai manga.
Ba, mumpat sa erapi saya nga bangan yo ti dawayay mi. Dah dapat tangan ni pantangan oh ada pancing tin dah. Let's go. Hamud panong ba yakini hasu at kai. Peit ba kani ka dulong. Ni pam don ni da kiwi pat KADAW. Ba pani tu. Ikwa bantip ya KADAW. Kani ka film KADAW pang kaway ka kintay. Absyak nga to nang lagyan mo siya. Kani ka film KADAW kaday ka film pang kaway ka kintay. Te kata ka kintay kung balong hi hapo ka im lang sa lang ba kung balong hi paro ka jing embryo ba ni dan hi mono ba ni it tang bateng teng pada ni snowbok ni kendo bat kibrio ba thak ba even te kum tahi ya kani ka film ro i ba kiki ila sna kata kerkom ba kaya dai bat ka wei ka brio ka ba sha thak hawai usindang te ka yolok kalaya syong bat kalaya khon bat ka syai no bat hadin ba kala syai pada ka ja ayu ka jing ayu ba ka habanya lenti kani ka kenthai ka badan hangi hapo film ba ka peng adela kamut manga ha kani pada long kata ka kemi ka haban ya leng ba kanu ka jing bat ki jing ru ki balong shirkhai hado kata ba kalong ba penyambre bat kumju ru dangi pelit pen isa senong ru kumjo ye ki breu ki mi beda ka daki umat mo namar ba ki sutho ki la ban relate namar ba teng teng lada mja hangiro ringi ihi pada ki bahyeng ne ki perlok balik ling ba jong kini ki jinja danga sngo ka ne ka film KADAW kam dei ka nuksa ba la ban shim na ka film KADAW mdei tangi ki kenthai hanre ye ki shenrang ro hanre ye ki longkumero hanre ye ki kyau ki thau ro baro hi ki la ban shimlot ka nuksa ba ka jingkai na ka film namar ba ngilang ni tharang ila ban pen itang khandiat ang ka film KADAW hunre ha ka jing shale te ki kenthai ki pasai khunre ma ki mat ye bon ki jing te katai te terima aktres ban batai na te na batai mga di kalangkot tamo batai aktres telah batai lut te menta pede na kalian cupi pinong pede KADAW ya pede baca kita ke pi haban wan pede ka film mantep ya ka KADAW yu baca kata kenthe ba kasha au ta shinrang yo le se kelas les new ne ta shinrang ta nga kwa ban kli pi ka wei ka jing kli ma mana kali okay nga kwa ban kli pi ba Pismo kum no haba bon ki pitip hitang niya kran shabi yang ne mong yan armot ba ka ta ka jing slokti ne ka jing support ne ka jing ay man sem niyo ba napo kisnong kendong te napo hapo social long bon hi ba madang bon hi ba kim juan pet but ki ong ro ba hapo Bijou baron khnai kiting ban wan pet ta phila ne man batai phag ka hol Bijou man ta galong kum no ne ka don khnai sisa ne bakidai ban wan ne ngi lap ni film baru sikat tu haduh mentang apa itap kenai tambah pun ke bawang yang adon kenai bah tang ba kenai tu don baik sebab pi ngil tan poster ngi sipon ha stan boy kenai don baik sebab pi pai mde tang baca ing don kenai mde reda khoj ru don kenai baik tang bau tau kenai unum wan par kulmar senang te hoy ke bang amu dong bana boros katungila pani film abijusan mahol hadu petang ampat ji tau knai bad ngampat ji osmo hera ba baki kinti ibu ke merek sabar bai i tau knai ki song khop bet te kane ka Bijou ro kade ka cinema hoy yo le se man shwa ka long ta tang ba menta kala khoj te kinu ki perlok ki ba kumta mau kim pat ju rung ha Bijou phila ban rung ka khoj ke Bijou hoj ki sit khnet ki kham dunai akur kom ban long comfortable tang ba ka tiket ru aspa tangka tang ba long pensiong chicken tatam arkan tatam hamar bo biang hi pangmet kasuk pensiong te long sa ko ru balai ngi pen i ba don ki perlok ki bakli balai pen i film ba ha Bijou cinema balai film ju pen ishan galeria ngila ban pen ishan galeria ke film khandai lat ro ngi pen ha galeria henry
hadin bang ipen i ho dang ipen i galeria ki breu nong sor ki bon se sai bawan pet por bang ipen i khandai lan dap bet ka hol baro stio te henry ke basmusi pada ngi ngim ju yo nong than nang tu te menta phitre phim yo nong ka man toy ra lada phitre phidon kam hi ka jing yo nong lada phipulut si tengka phidon kam ban yo a tengka phipulut chpo phi ka don kam bet gum kata henry ha galeria pada kala rem palat teng la long kum ka film jong usna mo ingi de tang ginong trengi hadu bakut ngi hab ailut ka pisai ngi yo stang khendiat te kata ka jing yo jong ru long beta ka ba long kum no dan chu ka ke jing mi tang ka bai sna ro mi shre ta ka daw ngi mju pen ira galeria kat ba ha biju pada udang don kata ka jing yo stho lem bat ngi udang perkhat hi kini dai try film wa ai long ni don kata ka jing yo nong ken biju cinema takadaw ngi pen i bet tang ha Bijou cinema hall te ngi kerpat ye phi baro ki parlok nasor nanung kendong kat ba lada phi lapor pelaj khendet tang si kenta ar kenta ka film kalakut te wan ai jing kerjani But sako bayro ye gitu ki bam jupet film khasi ma gitu ki ba ong ba lese bam ni film khasi te le ran ban pet em da keren jipang kata ka jing le ran hoi bon pha kita kenten ba ong film khasi le ran ban pet henry ngi hab yat kat kum ka budget ngi hab yat kat kum ka pisa bengila ban pulut but ko bayro ngas ngo bangan da kali pada na gitu ki breu am ka film yu phila pet ba phile ran ki ong te bra te ki de ban pet ke but ki de ban wash ki de ban wan shahol ki de ban pet but ki de ban jor ba ka film khasi hot kumbagi la juang kumangarong a juang hi man ki interview ba kamdai ka jing snok ti lang jong no ru ndai de ko ni hi na yeng la jong te wadang ni peni na yeng la jong ru ngia persang pada ban pen im ya ka kentien khasi hapo film khasi ngi persang ban le kat bala ban pen bahaya ka na ki quality ne na ki ek baro na ki acting ne na ki quality dari kumta te long mentala pun bah ki film khasi ki bala astang pau shabaru te ngi kerpat red ro ba lese menta ka sin ndai tang na kham na bar jong ka sor ndai na po na ne na po sor ro ken bon hi ki na wan pet ndai ngi sejo ba ki na wan pet ki na wan ai jing kersan ngi te ki dai bet ki bana nong kan hadu menta kat kum kan sin pet jongi haka ayuma ban ngi yo ru ban pen im ya kani ka film khasi ru dai tang na ki nong kan da te bon ben men ku te play jonga ka le chiki kalaj loch phi baro kuble shi bon bo phi lai man te sa ka ipat ko bana phi smo kum no por bo phi awan ama so kum no pa ba ke film KADAW anamar wandi hante kerteng jong wandi sudah dan kerteng dah hangnya studio kade kiki karo studio tangba ubreu bawan rung hangnya upeta ki jaka bang ibu iki award iki kumta kenya uang kum nung imi ire kerteng jong pi tengok ngam tip dan betang kerteng jong wan ke studio ka de kerteng jong kita ngapa de dan tang kerteng trofi dan ngan sa ngai fi trophy tambah lele vlog te kile competition na ngaruh hagawai sing hagawai sing ngan sayo hi perloks mo bahay na iwei trophy baki ki KADAW piyo ate ka trophy ba piyo ma piyo best do de ka jing di palpa kata ru deh mah Kibon hanam menenru akan mau ngelak shoot du nong stang ngelak shoot hadin kita ki kata gapor ngela dep shoot ngela lek pai hadin la don kita ki masih si bon halapan blok halenti pada lai hon sai hon masih tre ban kendre ni hap song touch ma apoi kita ki brio mau babala si bon hanang to kilau ngani de kiki nei te ngapa la ketit hadin la ya sundur stanat kum turun katore trophy KADAW senong kendong ru ki film haduh kata-kata ba wad yang ngamder aktor mga tempat itu ki itu lut sa nam kendong
Ada kata kan dia trofi. Tes tenat pada mah kita ada Piraklet pikli jikli nang amuntan. ngalah jumpa mangare. Pis mo kung napol ba yawan. Te bantip pada ya KADAW kung mga ong mane bantip pada ya KADAW sawan beca hall haga arpenyu tarik Oktober kata kade haga nek Friday Te sungo bha perlok kiba kitu kibam pagi bar kitu kibadang kwa pet biang te sungo bha sawan shahol nado ka arpenyu tarik ter kan badang kami. te nagaleng jong aru ndane isu banong ndai tanggatahi perlok ni kerpat iphi da kamansim ka baret ba sumba ban ai jing kersan ngi haga arpenyu tarik Oktober ter te ka timing ban pen I pada kene ka film kade kharwei baje 8 baje san baje bat ba nyu siteng te ka jingwan ai men sem jong phi ka jingwan ai jing kersan jong phi ya ngi ka dang pen long susu ingi banginang la bentre ka kam ka ba bat ka ba pen sutanat susu iphi ban pe ki film te nagleng jong atang katahi sajisen sumpa plok yawan hakene ka arp nyu tarik ter kublai sibon Te kibakwa aru yang i bangin keren langkum ni arngot apa ka channel jungi sa comments ngila banle video baik mat ketio sa penmi ru hakum kino ki topik niya penmi video ngila ban penmi video na ya na ka benta jong ka film te singinya penmi video biang te ladadan kanu ka jingkli sa comment bat sa kawairu ka jingkar padret jong ai baro jong phi bapin pa yegani ka video bangin dala release menta ha po YouTube channel kan dai pas ngo bha bapin ya share ya ka link kalong badang kam bha ban share ka link na ba ban tiblot ma video hoi bon sen bon bam pe tang ya ka channel jong kiki ba in pala channel jong I te let's say buon bakinum yo lad ban tip te da ka ba share pat ma phi baro ki ban pa ye ka video kinyo jing tip baro ba ka film ka daw ng spin idang na sing thodeng te sngo ba baro ma phi ki ba pet menta yungi sngo ba share ka ni ka link hapo ki status WhatsApp hapo ki Facebook na Instagram tang ka tahi kulishibon Pikir mau kon ngisi jawan kai be chene man ko por Hoan menga ke mau. Smutunan pagi tu kipor. Tangba piwat nung keslai mami. Mandam bebat pimang sni. hoi kon Kung kung ai je pha de kum ni pha su piang hoi ka tar thang ro pan bai nang kiong ba kat kum kapus matam te ikun jo phi tem de ba accident May, sawan pekai mshibit barwai mga. Ba, mumpat si era pisay ang abangan yo ti daway may. Nada patangan ni pantangan ro ada pancing tin nga. Let's go. Hamud panong ba yakini hasu at kai pet bha ka ni ka tu chong ni pham ton ne de kiwi pat KADAW ba phani thu ikwa ban tip ye KADAW